Umbarok ki kam ki bangi trei baki dei ki basok hendai ki don la ka jong ka jing e bat ki don ru ki kam ki bawan ra jing ma la dang im pikir bat ka bala ru ban wan ra jing men saw hadu bakan shim ru ya ka jing im brio namar kum kita kila juja kamtam habai dei bat ka kam ka bagi nong trei boarding ki trei kamtam ki lanman ushulong melu kurwo ka tiara kapor kum balai beje ka no phai singi jong ka santrik unai weng arajar puar ulayo ban ring dor ye ki nong trei ka mi sial halawar la shmer kat baki dang shna ya ka lan ka bathut ka bla pelong ye ki nong snong ka ni ka snong ban shong klemding bar ka neru ka de ka por bahab uslap bat ba ka jingkriat ka par ba wai na pedang kini ki nong trei ubade ubala itu kerteng kemudon boklang marbanyang balala banyo i bau ni rang ba ula trei ka kam klem kino ki jingdeng hendrei tik tik ula shna hapdeng ka jingje namar jong ka jinghap uslap hoj kalong ka bamen saw namar bu trei klem ki jingdeng kti tang ba habakeli ula ong bakita ki jingdeng ki thot habatrei bar baki deiru ki bla shutiet umla pinbyang daka MECL excuse me kum kini gi jakam hatu pidon nem ga jing song sier ma kum aba pitre ne kam tam aba slap kum ni pat phiap ban kata pat ya ka lain dong ka light kam deiru kata ka batlot ne ka bakhia don hi people to so sier no marwa kalat ti la ti singala bakla ti ayu ke ni kam ni saw kam kimju pimdon ki jingpong ki bandai pi na ka jing sabat koren sabat light don don ki yang trei tong balong ki pinbyang ne misial ki em ki pinbyang be mani ki piti piti na la de la jong tangaliang misial ka mai mai kita ki baram ne ki ba em kim da kan da ki globe no oh te bele pim ju ye deng pan teng kawit pat da trei em tak ada ngin ju ye deng kan nakaliang ka channel u shilong melu kerwo ka tiar ka kwa ban ai khuble yo ba don boklang badru ya baro ki petrei ka ni ka kam badru banbu ye ka jingkerman bakin laj na kinu ki jingja ki basngosi habaki shakri ya ka kam ka bau pajba umla ban yo i ya ka kam ka baki trei namar ka dei pat ka wei na ki jing shakri ka ba ajing men to yo pajba henrei nakaliang jongi ngibo ka jingkali ya ka MECL ka sarkar jala ka ba umdon ya ka perkhat perdan ka bakhlan ban penbiang ya ki lat jingyada na ka benta ki nong trei ki ba shakri ya ka kam ka ba msaw